la jia ruh ba hynñiew ngut shipara bad ka kmie jong ki ki la shah kem, bad ïa ki la pynbor da u syiem da ki jingkawut bad ki jingsympat beiñ kiba shyrkhei, ba kin bam ïa ka dohsniang kaba ki sang. Khamtam ka kmie ka la long kaba phylla bad kaba dawa ba yn kynmaw burom. La ka la ïohi ba ki khun shynrang jong ka hynñiew ngut ki la ïap hapoh shi sngi. Ka la shah ïa kata da ka jingshlur, namar ba ka shaniah ha U Trai. Ba ka dap da ka mynsiem kaba don burom, ka la pynshlur ïa uwei pa uwei na ki da ka ktien jong ki kpa tymmen jong ki. Wat lada ka long ka kynthei, da ka mynsiem ba shynrang ka la ong ha ki, Ngam shym tip kumno phi la wan long briew hapoh kpoh jong nga. Ym shym dei ma nga kaba la ai jingim bad mynsiem ïa phi? Ym dei ma nga kaba la pynryntih ïa ki bor met ha uwei pa uwei na phi? Te namar kata, u nongthaw jong ka pyrthei, uba la pynwandur ïa ka jingsdang jong u briew, bad uba la mutdur ïa ka tynrai jong kiei kiei baroh, un sa ai biang ha phi da ka jingisynei jong u ïa ka jingim bad ka mynsiem. Namar ba mynta phi la klet ïa lade na ka bynta ki aiñ jong u. U Antiochus, uba la suba ïa ka surmai jong ka, bad uba la pyrkhat ba ka la ñiew beiñ ïa u artat, te u para khadduh u dang im. Kumta u Antiochus u la khroh ïa u, ym tang da ka ktien, hynrei da ka jingsmai, ba un pynlong ïa u uba riewspah bad uba suk kynjai. Un sa ñiew ïa u kum la u lok, bad un sa ai kam hima ïa u, lada un ïehnoh ïa ki dustur jong ki kpa tymmen jong u. Namar ba uta u samla um treh satia ban shahshkor, u syiem u la khot ïa ka kmie, bad u la kyntu ïa ka ban khroh ïa uta u samla ban pyllait ïa lade. Ynda u la kyntu jur ïa ka, ka la mynjur ban pynkohnguh ïa la u khun. Ka la dem hajan jong u, bad da kaba kren ha ka ktien lajong, ka la beiñ ïa uta u nongbanbeiñ uba dakait kumne: Ko khun jong nga, to isynei ïa nga. Nga la kit ïa phi 9 bnai hapoh kpoh jong nga. Nga la sumar ïa phi 3 snem kynthih. Nga la pynsan pynrangbah ïa phi, bad nga la kit khia ban pynpoi ïa phi haduh katne ha ka jingim jong phi. Nga kyrpad ïa phi, ko khun jong nga, ban peit sha ka bneng bad ka khyndew, bad ban ïohi ïa kiei kiei baroh kiba don ha ki. Kumta phin ithuh ba U Blei um shym la thaw ïa ki na kiei kiei kiba la don lypa. Kumta ruh u paidbynriew u la wan long. Wat tieng ïa une u nongshoh doh, hynrei to pynpaw ba phi long uba bit ïa ki hynmen jong phi. To pdiang ïa ka jingïap, kumta da ka jingisynei U Blei ngan dup ïoh biang ïa phi bad ïa ki hynmen jong phi. Ka tang shu dep kren, uta u khynnah samla u la ong: Ïa ei phi dang ap? Ngan ym kohnguh ïa ka hukum jong u syiem. Nga kohnguh ïa ka hukum jong ka aiñ kaba la ai ha ki kpa tymmen jong ngi da u Moses. Hynrei ma phi kiba la thaw buit sniew har rukom pyrshah ki Hebru, phin ym lait da lei lei na ki kti U Blei. Katba ki paidbah ki dang ïasngap ïa kine kiei kiei, U Jisu u la pynbud da kaba kren sa kawei ka pharshi. U la poi hajan Jerusalem, hangta ki la tharai ba ka hima U Blei ka la jan paw. U Jisu u la ong, uwei uba khraw ba tri u la leit sha ka ri ba jngai ban shah thung syiem, bad nangta ban wan phai biang. Shuwa ban leit, u la khot ïa ki 10 ngut ki shakri jong u, bad u la ai ha ki mar kawei kawei ka tyngka ksiar. U da ong artat ha ki, peit, aïu phi lah ban kamai da kine haduh ba ngan da wan. Ki para shnong jong u ki la isih ïa u, kumta ki la phah ïa ki nonglam ktien nadien jong u ban ong, ngim kwah ba une u briew un synshar halor jong ngi. Hajar kata ïa uta uba khraw ba tri la thung syiem bad u la wan phai. Mar ïa poi u la phah khot ïa kito ki shakri ha kiba u la ai ka pisa, ban dup tip katno uwei uwei u la ïoh nong da kaba khaïi. Uba nyngkong u la wan bad u la ong, Ko Kynrad, nga la kamai sa 10 tyngka ksiar da ka tyngka ba phi la ai ha nga. Shabas, u la ong, phi long u shakri babha, namar phi la minot ha ka kam barit, ngan sa phah pynïaid ha phi 10 tylli ki shnong. Uba ar u la wan bad u la ong, Ko Kynrad, nga la kamai 5 tyngka ksiar da ka tyngka ba phi la ai ïa nga. Ha une u la ong, phin long nongpeit ha ki san tylli ki shnong. Sa uwei pat u shakri u la wan bad u la ong, Ko Kynrad, hangne ka tyngka jong phi kaba nga la song khop ha ka rumal. Nga la tieng ïa phi namar phi long u briew ba pyrkhing. Phi shim ïa kaba phim shym la buh, bad phi ot ïa kaba phim shym la bet. U syiem u la ong ha u, Me u shakri uba sniew, ngan pynrem ïa me da ki ktien jong me hi. Me tip ba nga long uba pyrkhing, uba shim ïa ka bym dei la ka jong, bad uba ot ïa kaba ym shym la thung. Hynñiew ma, haba kumta, balei mem shu buh ïa ka pisa jong nga ha ka ïing buh tyngka, bad ngan dup ïoh biang ïa ka lem bad ka sut ynda nga la wan phai? Nangta u la ong ha kito kiba ïeng hangta, Knieh ïa ka tyngka ksiar na u, bad to ai ha uto uba don 10 tyngka. Ki la ong ha u, Ko Kynrad, u la don 10 tyngka. Nga ong ha phi, u la jubab, haba u briew uba don yn dang ai shuh, hynrei na uta u bym don, wat ïa ki khyndiat uba don yn knieh noh. Bad ïa kito ki nongshun jong nga, ki bym kwah ba ngan long syiem ma nga, wan ïalam ïa ki shane, bad to pynïap ïa ki ha khmat jong nga. Ynda u Jisu u la dep kren ïa kane, u la ïaid shaphrang, u kiew sha Jerusalem.